Te halo perlok te kene gede tangka video tem tanya page pangga Baibl kumno ko ong shaphanga jingbishar. Te hane ngan iathuh page pangga jingbishar kumno ko Baibl ko ong. Te hane ka Baibl ka ong ba wat bishar ba onum bishar ngi. Te ngi sngewthuh ya ka Baibl ba ngim de ban bishar yano hynrei lada ngim sngewthuh ba ya ka Baibl ngi sngewthuh bakla. Namar kene ka daw ngi haban lejeng ba ka Baibl hi kumno ko ong shaphanga jingbishar. Te hane ngan shupani ger khot Baibl hane ha Mathios hane ha Mathios kunong kaba nyot kot kaba nikong bat Lukas nong kaba du bat kot kaba laipu nyo hangning la baso tu shaphanga jingbishar baka Bible ko ong bangim de ban bishar hato tang nomor baka Bible ko ong bangim de ban bishar hato ngim de shu ban bishar ne ni kumno bangin so tu ya kan ka video ngalaban pensyai kandiat shaphanga ni ka benta nomor ba ki babun ki bru kim sngewthuh ya kan ka ki khot Bible nomor kene kadau ngidon haka jingngwthuh bakla hangni haka Bible ko ong ba wat bishar te onum bishar phi wat penrem te onum penrem ya phi to ya map no te on map ya phi to ai te on sa ai phi daga taka jingtheu ba pi theu but kini ki long kita jingbishar ya ka ba lada ngi penrem blei on penrem lada ngim map lada ngim ya map perlok ne para bangai te blei unum map lada ngim ai blei on ai daga taka bangi theu ya ki wei daga taru on theu biang ngi te kani ka long taka jingbishar te lada ngi bishar ya ki wei kamut daga ne ka ju hi blei on sa bishar ngi hynrei ban sngewthuh ya kani haban long kumne te hangningan shu ai nuksa kani ka wei te ladon mano pastor ne men basan ne kino ki breu ki bakwa ban iathuh haka Bible ya ki ko ban iathuh haka Bible ya ki bala debja ne ki bala ja haka history ne haka Jingiathuhlupa ne shibu lada ka kano ka jingja ya ka bala debja men shwa ki iathuh ki phla ki yalap te kata kam de ka jingbishar wadla ka day persya ya iano lane kalong bet ibet ka shubu no ladangi kuren shaphang ka balang ka badon hang tai harom te kiba pule ya ka Jingiathuhlupa jung danier kitip mat ki sngewthuh ba kan long bet kumba haki kan long bet kumba ngi bishar ladangi iathuh shaphang ka jingja ka history le shaphang ka jingle jung ki le shaphang ka Jingiathuhlupa bala pendep nomar tang haki ka Jingiathuhlupa jung danier ka ja ne ka long take kumba ka Bible ki iathuh te shibuno ladangi iathuh ladangi phla ladangi alap shaphang ka jinglong jong ki ba shaphang ka Jingiathuhlupa nya ka bala tho baka ja ba ki nong yalam jong ki le thik kumba ka Bible ko ong te shibu ladangi iathuh kumta hato kata ka long bangi bishar ki kam dai kumta ngim dai ban sngewthuh bakla shaphang ne kam dai ka jingbishar ka dai ka jing alap ne ka jing phla ne ka jing iathuh ya kini ki jingja ki bala debja ka history ne ki bala debja ka Jingiathuhlupa te hane sngewthuh lada ngim sngewthuh ya kene kamut ngi kumbang ngi batai kulumar lane kumbang ngi ben niam lane kumbang ngi bishar gi we handai lada ngi sngewthuh ya ka Jingiathuhlupa ngi sngewthuh ya ngi tip ya jingja ki la debja ya Jingiathuhlupa la debja bat ngi sngewthuh lada ngi pule ya ka Bible lada ngi pule te ngi sngewthuh handai lada ngim sngewthuh te nomor kane gen ka don ka jing sngewthuh bakla te hangne habangi ya pule te ngila ban batai da mano ngila ban kren da mano kam don ka jing ong bangi ngi bishar no namar haka Bible lada phile pule shaphang ka jingbishar ka shai ba Bible ki thu te habaya dai bat ka jingbishar blei pat yangi habaya kren shaphang ka jingbishar te lada ki breu ki bishar ya phine liangane ya katangim dei ban kuslai lane ya katangim dei ban shapting ne ya katangim dei ban thut namar pa lada ngim tip ya ka Bible ya ka bala tho ya ki baroh la tho ka Bible te ka Bible hi ka batai lane ka iathuh ya ki baroh lada ngim tip ngi sngewthuh bakla lada ngim tip ngi sngew ko ba ki ben yangi lane ki ngi sngew ko ba ki bishar ngi handai lada ngi tip omdon mano ba bishar lane uba penrem lane uba batai start
lani bakren ben namar kita ki bom lada ngashu batai klumar lada ngam tip ya ngam sngewthuh ya Bible ngam tip ya jingja haka history ngam tip ya ke jinglong jong kata lada ngam sngewthuh ya ka Bible kumno ka batai te ya kata tengi laban penrem ndai lada ngi peni ling bagi di khot Bible ngi batai ling bagi di khot Bible ngi batai ling bagi jingja ka history ngi ikadeu ling bagi history ling bagi Jingiathuhlupa ladon hangtang ta thu hangtang ta te ya kata nginam laban ong ba ngi bishar ne phi bishar yang ane nga bishar phi kam dai gum ta ngam bishar you know kumba ka Bible ko ong te hangne kat kum ka Bible ta hangne ha ar koren ko nong ka ba san khot bachi phau ane ko ong ba un bishar ngi kat kum ka jingle ha kamet te habangi don hakano kono ka balang hano kono ka niam hakano kono ka bangi don un bishar ngi kat kum ka jingle ha kamet jungi omdai ka jing bishar ka ba ka jing sngew pher jungi haba ya dai bat ka jing nge jungi phila ban nge hakano kono ka jing ka kon hun niam ya ka ba ki breu ki la yalam ne ki kiei hynrei lada kam dei kat kum ka Bible te ya katangi haban yeng kat kum ka Bible nama lada ngim yeng blei un bishar kita ki breu ki bom ya thuru nama ne gara ngi haban ya thu ngi haban phla ngi haban yalap te lada blei un bishar ngi kat kum ka jingle jingi haka met jongi te kata ka jing bishar te ka hapa ngi marwei ka jing bishar jong blei lada ki breu ki bishar te nice ngabe ki breu lada kim bishar kat kum ka Bible lada kim iathuh kat kum ka Bible lada kim phla kat kum ka Bible te ya kanengi don kamban sngewthuh shaphang ka jing bishar lada ngi iathuh ya ki ba lane manu ba iathuh ya phi lane yanga shaphang ki ba ja ka history lane haka Bible kata kam dei ka jing bishar te ya kanengi don kamban sngewthuh shai khnang bakanam don kono ka jing sngewthuh bakla ngalaban kuren hangne ki don sibun ki khot Bible ka ba patai shaphang jingbishar hynrei nganam laban ban i lut baroh ki khot Bible hangne sibuno ladanga nga bishar ya phi te phila ban batai yang haka Bible phila ban penrem yang ling ba ka Bible ling ba ki khot Bible kumno nga bishar phi kumno nga penrem ya phi kumno nga ben ya phi hab ban program da ka Bible hi lada phimla ban program da ka Bible hi te kata kam don nong rim mane kam don ka jing shisha namar kene dawi haban yeng ling ba ka kritin jung blei yak ba kren ya phi ne yanga namar kene dawi haban sngewthuh ya kene tang nambar bangi phla kumang ong ngi iathuh nyalap kam dei ka jing bishar you know te haba ya dei bat ka Jingiathuhlupa te ka don hangtai ha ka Bible ba i kumangi ngi ben yaki rei ladangi sngewthuh ya ka Jingiathuhlupa kam dei kam dei ka jing ben kam dei ka jing bishar kam dei ka jing sarong niam ne kam dei ka jing kumta ter hynrei namar bang ngim sngewthuh ya ka Bible ngim sngewthuh ya ka Jingiathuhlupa te ka ja kumta te hangne lada ki breu ki bishar phi lande ki ben ya phi lane ki ong kumno ru ya phi lane yanga ngim dei ban sting lane ngim dei ban kuslai lane ngim dei ban sngap ya ki lada kam dei kat kum ka Bible lada ka dei kat kum ka Bible ting haban sngap ting haban nge lada kam dei te ki babun nangi hi ngim tip namar ngim tip ya ka Bible lada ngim tip te namar kane i don ka jing sngewthuh bakla lada ngi tip ya ka Bible am don ka jing sngewthuh bakla hang no ru ndei lada ngim tip te kane ka ja te habang ongam bishar you know ka Bible hi ko ong yakta kumba por ongam ngaklam bishar you know te ngaru ngaklam bishar you know ngashu iathuh tang kiba ngatip kiba ngawat kiba ngalap kiba ngayui lingba ki baroh aka Bible te shibuno an ainuk sa gane go way hangne yakba ngalabu hangne ngit khot Bible te hangne ha jingpynshai ko nong ba ar phau ko khot ka ba khat ar te hangne ngalayu i kata kita ki bayap ki ba ret bat ki ba kraw bat ki badang yeng hakmat ka ta ka khet bat la pli ya ki kitab bat la pli ya kita ka way ka kitab bat ka long ka kitab ko jingim te la bishar ya kita ki bayap na kita kiei ru ki balat ho haka kitab
kat kum ka jingle jong ki te kabadon kam yang ibangin shapting kalong lada ngim don hakane ka kitab ka jing im te un bishar yang un penram yang hynrei lada ki preu ki bishar hakane ka perfei lada ki bishar kumno ru lada kim bishar kat kum ka Bible te ngim don kam ban kuslai ngim don kam ban shapting ngim don kam ban nge lane ban ngan chu ong no bangin shapting lane bangin kuslai hynrei ngi haban sngewthuh ba lada ngi don em hakane ka kitab ka jing im kita kiba don hakane ka kitab ka jing im kidei kibreu kiba sumare ka hukum jung blei kan kum ka Bible lada ngi lek pule kitab jing pau kidei kibreu kiba la sha penstom namar baki sumare ka hukum jung blei kidei kibreu kiba yat kum ka Bible kidei kibreu kiba la kala ka bamut kidei kibreu kiba hikai kat kum ka Bible tik ini ken kita kidei kiba light na kata ka jingbishar ha kita kisi kiba khadu te haba ya kren shphang ki jingbishar jo kibreu hakane ka perthei te ngim don kam man kuslai shphang kata te kidon sipun hangne ya kaba ngan korean shphang ka jingbishar te hangne haka Bible ong ba don tang uwei unong ai hukum bat unong bishar ubala ban pen em bat ubala ban pen jot ma me melong uei ba me bishar ya uwei pat te manu tau bot uba ai ka hukum udei hi u Jesus Christ lalangi lek pule ka kitab ka barim ne kitab ka bathamai ngilap ba dei u Jesus Christ uba tho ik hukum ne uba tho haka kanro jung ka jirus haka kanro jung ka Babylon bat uba tho hang to haka domet haka por ba ki to ki pharisi kal mud banan thamau ye to ka breu uba ai hukum uba bishar dei u Jesus Christ te ladangi haka jingbishar ya haki breu te ki breu te kila ban bishar daga jingbishar ka balam ler ne daga jingbishar ka thok ne daga jingbishar ka bom dei gat kum ka Bible hynrei lada blei bishar ngi pat ngi tip ba dei ka jingbishar ka ba shisha te ya kata ngi haban shapting tang ya blei hi ba bishar ngi haban wat ya ha ka Bible kumno ka ong shphang kini ki aka baroh ya ka bangi i don kamar so thu shphang ka jingbishar kan mau yo kene tang namar bangi iathuh ni phla ni yalap kata kam dei ka jingbishar le se don na pnem jung phi ki sngewthuh bakla ba laradon uno pastol ne uno breu ba iathuh shphang ki jingjal ni shphang ki history le shphang ki Jingiathuhlupa nga tip ba kan long bet kum ka jingbishar ki lada iathuh shaphang ki ni Jingiathuhlupa hynrei kam dei kum ta kan kum ka Bible ni haban iathuh kat kum ka jingja ka history haka Jingiathuhlupa tinga try yakane phla mynta shibu no yakane ka breu tingi tip yakane ka breu ka shong hai ka don hai te lada u pastor u iathuh shphang gani te ka kta yakita ki we kalong ko mangi bishar yakita ki we hynrei kam dei kum ta namar hane ka ong ba don ki breu ki bala baki pop jungki kala pau lupa bat ki yat hashwa ka jingbishar hynrei don ki breu ki ba laya but na din ane kan kita ka breu ka basyong halor mar cloud namar ya ka pop jungka la pau lupa la ngi lek pule ka Jingiathuhlupa ngi la ban tip bat ngi la ban yu ishai te la ngi batai shphangane te ki breu ken ong bale me bishar ki yaki la ne me batai start shphang ki hynrei ka Bible ka maham shphang gane ka breu ka ban sakalalong ka Babylon ka frau ka basyong halor mar cloud kane ka dei ka balang la pisang pu hynrei ngin sia batai ha ko ka por shphang gane ka breu te kane ka breu ka le ayu la pilek kitab jingpynpau khat lai khat nyo khat phra dan ner nong nyo phila ba sngewthuh kala le ayu gane ka breu lene kane ka hima te la ngi iathuh ya gane ka breu kalong em kum bangi bishar ki kalong hynrei kat kum ka Jingiathuhlupa ting haban iathuh kum tahi warla kalong kum bangi bishar
te habang sngewthuh baka ka long kumta te kamdei ke jingbishar kadai ke Jingiathuhlupa but kadai ke jingjaka haka history but nomor kini kadau lada nomor haka Baibl la tho bakan long kumne te haban iathuh kumne te ban sngewthuh na preng kata ba mano ba dei shisha bat mano bom dei shisha tengi haban ya jeng baka Baibl ni haban page ka Baibl hukum pa hukum ulan hang ne hang tai bat hang ne bat hang tai khendiat bat hang ne khendiat kum baka Baibl ko ong khnang bangin sngewthuh tenga try plus sngewthuh shpang ne ka jingbishar ba tang ladan namar bangi phla ngi yalap kam dei ka jingbishar te prolog ni se shem pas kwe pati video ko we ko te khublei shibun ni pi page ni ka video